Apa kan ni windmill kadang terikam. Te boleh manding pat siang mani. Kan tip hina meh manga. Mia ke meh wasna. Ba kabiang ta. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pindon am kathong manlong kita kinong siat hagi hotel dan hagi restoran ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang kathong kejongpi. Ke emission kelap play bani ai ki course ki bapel kadon ke degree course ke diploma baka advanced diploma course. Kaseng kinong ram kabalatip kum ka Hill Farmers Union kalalait ban pentip sya ka Meghalaya Human Rights Commission ba kinong ram nakas nong lapangam ki du ela ka jong ka hok ka jongki ban ram bar kani ka kta bhai yaki khamtam haga kamai ka ji. U President ke HFU uba Commander Shangpliang ulo ong ba kilalit kerpat ru ya ka commission ban tuklar ban pe ya ka shong suk shong shngai bat bakan long no ka jinga pen baik ka bakerki khnang ba kinong rap kin yo ban sedang no ya ka rap jongki namar ba ka por kam shashu u General Secretary jong ni ka seng kinong rap uba Alphon Carson Teo ulo ong bala deb ban shong jingalang hendrei ki karbi ki pin slam khnang bat ki pin kelain ya ka ni ka kam Ula kuntu ya ka sarkar ba ka deban le AA namar ba lada le AA balada kinong rap ki du ban rap kala ban mi ke ka ban kata ya ka shong suk shong san kumba pitep hakabede bat ka jingjia ha lapangap hakaba ki nong rap ki jungi kila du no ya ka hok na ka benta ban rap ban riang te menta ka sngi ngilawan hakmat ka commission ka Meghalaya Human Rights Commission ban pentip hakabede bat ka ni ki jingjia ngimsim layo ban ya kendo ya i chairperson te hanrei ngilaya kendo ya u superintendent ubala kular ban sa pentip haka commission haka bede berkaneka jing wan pentip ka jongi te ka jing wan pentip ka jongi kumbang ala ong kadai haka bede bat ka jing bom yo lat jong kinong rep ban rep namar kaneka jingja ka bede bat hala pangap te ngi kum ka seng ngisngo ba kum kinong rep kidon ya ka hok na ka benta ban rep ban riang ban kamai kaji ban im te kani ke jing bom yo lat ban rep kalong kum ke jing khanglat ya ka hok hakabede bat ke jing im ke jing khanglat ya ka hok hakabede bat ka kamai kaji ke jing khanglat ya ka hok long trai halor ke khendau ka siap ke jing khanglat hakabede bat ke jing long autonomi ke jungi kum ka jaj beriu ya ka khendau ka siap te natakadaw ngila pentip hakmat ka commission bat ngila donru ya ki katu kat ni ki request ya ka ba ni angnut baka commission kan simkya bat kata kalong ban wanra ya ka jing shong sngan hakati ka jeka da ka ba wanra ya ki bor pahara nang ta ban kandon ka committee hakabede bat kumno ban settle ya kaneka dispute hakaba ka commission ru kan pej kan khmi bat kawai ru hakabede bat kajing ban pej bat khmi ba kanom don kano ka kajing wan muslia la ni dakino kino ki bor hakabede bat karep karyang namar ngi smuthu ba ban rep ban riang kadi ka hok dinang ta ngi kwa balla kumno ka commission kan oversee hakabede ba kan yo ya kalat hakabede bat ka kamai kaji jong kinong rep ki jongi te na takadaw ngi kwa ba ka commission kan sim ya kan recognize ya kan ka hok hakabede ba kajing penkheng ya kata ka fundamental rights jong ki nong rep hang te lapangam but let's say ni shania haka commission bakala ban simro ya ka jingkit kle ban direct lan ban pha ya kini ki artli ki state government kata ka sarkar Assam bat ka sarkar Meghalaya ba kumno ban ai ke jingya da ka ba mardor lane ban wanra ya ka hok bakinyo ban kamai ke ji nangta bakan donru ka jing perkhat ka ba janai nakliang jong berarti ki sarkar bakadai ban bala ban penbek no snoni kene namar ngim kwa bakum kaseng banang ne syakmat kendang mi isu ki jing ya ka jia te ngi kwa eka long term settlement ka ban bek ban bet ban biang no hakabade bat kene ka jing jia hang tei halapangap te nakliang jungi ngidon ka jing syania ka commission bakan sim yala ka jong ka benta bakan tuklar lem hakabede bat kene ka jing jia hakaba kinong rep ki jungi ila habban duno e ka hok ban rep ban riang ka balong ru ka wei na ki kabala wan ban wanra wadi ka ne ka food security la ne ka jing duna ha ka bam
hakabede bat kabam nak benta jum kita traisionong tinggi sengau kani kadi kaba kata bha bat ngit scam ba ka commission kan shim ia kata ka senjam nak benta bakan le hakabede bat kani ka jingjia ang te halapangap ni jongi menta kasni senesha ban wan senesha ka Meghalaya Human Rights Commission kadi ka bangi sengau thu bha bangidan haka jingkot lat number 1 number 2 hadin bangilayo khamtam nakaliang joga union nilayo ya kaban yesong hakitu ki artli ki pistok kawai kede haka santarik jong umi arhajar apundriu bat kabaar kaban yesong haka khatra tarik jong ubnaimi arhajar apundriu hadin bang yoi ya ka jingkelaktin bat ya ka jingkelan ka jong kite ki perlok ki jongi nakate kawai pat kejela ni itu bakani ka porthung kan salat kata ngila WE syai bah ngila keren ya ka state government ngila keren lingba USP ngila keren lingba UDC ban shim khiai kani ngila pentip ya kani sha chief minister ngila pentip ya kani da ka bangi pensngau siki nong mikmat ki MLA ke jongi henrei kata ka proses ka bangin UI ya usok kalong very slow tingi kum kinong yalam ni sngo thu bha ni sir kamensiam namar ba kani ka porthung kan salat bek bat ni sheptiang ba yo ling ba kani ka jingjia kala banwan ra pade ki jingjia ki ba ngosi le kila banwan kita ki jingjia ki ba kandon ke jingya pher jat benrio bat kom terter kedai namar kata kadau habeng ile song perkhat ka komiti habeng ile song perkhat paranong elam ni sngotu bakani ka kata le hagani ka kot ngila ya krenshai bakani ka kata ya ka article 21 ka baong right to life and livelihood article 14 ka bakren ya ka right to equality article 19 bracket 1 bracket G kabakran ya ka freedom of occupation article 300A kabakran ya ka right to poverty about 6 schedule kabakran ya ka tribal autonomy kini kidai ki bakta ya ka longbriu manbriu ki bakta ya ka hok khamtam ya unong rep ujongi hoj kadan nakaliang jong ka sarkar bakaong bakan ai compensation nang ta bakum terten hanrei ngayu I ya kani kamde ka bapan kemen ni kinong rep ke jongi kinong rep jongi kin kemen haba ki yo manle chalingkha man kasni yo bantrei lada ki yo si kilo lada ki yo si spa kilo lada ki yo si ton kata kade ke jingyo ka ba kinong rep ke jongi kin kemen kamde ya kata ka compensation ka bakular da ka sarkar sak sakawai kidan ru ki baong ba kidan ki ba berngem balada ngimyo ban rep ka sarkar kade ban aikam sarkar ya ki briu lani ki nongrap jungi kata kadi ke bamla banlong nget yang saus pa duna ki yeng ki don halapangap ki ba imja nakate ka lingkha ki ba imja nakate ka kper telada ngidu hi banrap nganong yepi kan dei ka jingjau umat ka baktang bat nganong yepi kan penki ye ki jungmut jung perkhat ki babon bawat kinum salia wala dai ban shim ye ki senjam ki bakam e tengah ngasngo ban ong nakata kadaw ngila persang nakaliang kal sama inian ngila IT met bat mensim menen ngidan hakawai ka komiti kabade ka kadi ka pistok komiti ka bangi kwa banwan ra iki briu nang tei bani keran bat ngi face to face ngi long ready ngimri ngi kwa bani keran ban pen sngotu bakani ka kani ka kam kalapoi ka rendang bat ngidan satang sipau khat arsngi bangi de ban pendap ikite kilingkha na ka benta ban yo rap lada ngim yo rap nanong IP kani kala ban lam chaka pasha jingai ngi kwa ro ban put ka pressure yo chief minister badan boram jungi ude chief minister belong dynamic uba ngiyo I ki kam ki jong ngida kwa ya kaba chief minister jungi un intervene bat chief minister na Assam badru ban pin sngotu ya CM jongka Karbi Anglong District Autonomous Council bat kumjuru yikidan ti katu katni ki bakwa banlong aktor hakane ka kam kabade hente border ni kwa ya kaba ka sarkar government kade ban shim ya ka jingkit kli bat ban wara ikane sa kalenti jong ka jingsuk kata kadi ka bakak ni kwa nakaliang jong ka seng tehenrei lada haini jing persang ibarit ijongi bangi opor kendiat sngi haini jing persang ibarit ijongi lada kata kamla banlong tengas ngoban ong kanlong ka bas ngosi thang hadu kata yakin nongrep hapo lapangap bat kumju yakin nongrep hakajelahi barakoy kwa ban brief yakane kendiat kalong hakasan terik jong bunai me arhajar arpusan bangisong ya ka fees ya kani ka peace talk ka baningkong kadai ka ba nang tay na po ki perlok ka jongi na Karbi ki pan na ka state government bat khamtam na USP ban pin itu ya kita ki beriu ki bala kem
hakatu kapor basya penyap utu oriwel timong kata kadai kabaningkong te hadian hakatu kasngihi nakaliang jong SP ula kular batang sudah kani ke meeting unsa ai ka press briefing batru ban pha ka report badia kata ka report ru ngilayok kopi nakaliang jongi bala tho e ka kerteng jong kita ki breu ki bala syakem batru la airu ye kidur skatkum ka jingkwa jongki te Henry USP ula kerencairu bakasyong hakakut namar begini ki breu ki bala syakem kilayok bill kilayok ye ka bill te USP uang batang ba ya kani ka kam kadang don hakakut ban bishar ya ka bat banang wat benia ya kani ka kes hadin kata nakaliang kajong kita ki prok jongi nakarbi ki ong aipor ringi arsngi banginra ikani ka kubor ceki pat karbi ban pins ngothu ro yeki ya ka bangilayo ikani ka report bat hadin nang ta haka pratarik pinsayo kamu santarik hendru tarik banyo tarik pratarik pilayo ban rap te hendrei inda lapoi pede kata ka pratarik habi kinong rap jongi kilek ban salingkha kadon ka jingkhang na ki pulit asam bat kadon ka jing penwit da ka bagi siat ki jeri kawang ki mau nang taina po karbi bat ka klam urlong te day namar kata kadaw ka sa pelong biang ya ka district administrative both side SPDC magistrate BDO kiadon lang hakato ka meeting haka pratarik pade nakabenta ban pun ngothu ikini ki arteli kisnong kanang ba ginwara ikalinti jong ka jingesuk te hendrei hakato ka pratarik pade ka kelano kata ka jingekran kamdon su ya kata ka demand ka baki ong baki 4 hun lani ki klam ong su baki ni ki breu ki bakem ka klampoi su kata hendrei kala poi no pade ba balai umsya bantung ding yaki hakato ka jaka ka kelano kata ka jingekran te hadin nang tu nakaliang joki nakasnong lapangap kila kerencai ba katu kasngi bangim dan problem yakinong tapat ani kinong lapangap wat bantung ha katu kajaka kaba kabadang teli kaba kiakam bro arngut bro ar snong mata te hendrei kaba sngosi kalong ba nakaliang joka snong lapangap kila kerencai ba fila bantung tang yaki seasonal crop fila bantung yus ing fila bantung saw jor kubi kat ba fikwa tang ba ngi persya kum bangi persya ikanong senong dala pangapru bakim dei bantung ya usinsar namar utu dei permanent crop ngimsya bantung ikiding namar utu dei permanent crop te hendrei kaba hakani kajingya lenti kajingya keren em kamdon kata kajingya keren ba ong ba kadai kajingya keniput kamdon kata kajingya keniput baro arteli ngi smutu bet ba yakalan demarcation ni shania ha ka sarkar Meghalaya ba sarkar Assam ban penbet te hendrei menta ka bu ka jingkli udak jingkli bahe ba balai pade umsya ikinong rap jongi ban hiar halingka ban rap adu menta namar kani ka kata adu kata kadai ka bangibu ya udak jingkli bahe te dei namar kata kadaw ngi kerpat ya gitu ki perlok ki jongi ki badan hapok karbi ba kidai ban kelathia keladam ban ailat ikinong rap ki jongi ban rap namar ka por kam don show hakatu ka sngi ka kat pratarik jong u banaime hakatu ka meeting ka jingya karan kalong ka bajrong ba hendrei kam don watang kajing sya banto ya kanu ka resolution ka baha ka to meeting ha kajing I jonga namar ba menta kasnong tapat kamla su banrai namar menta kila menta pedi kinyat syaka wei ka komiti ka baki ong border area committee ka balakli daki katu kan ningun te hang tu ki kentup ro ki wei ki seng ki badan ha to ka border area committee nang taina pokarbi te kani kasnong tapat kanyat no syaki but kadba nakaliang ngayu iya ketu sini nakaliang ka administrative kim respond than ya ketu ka border area committee namar kim dasutu than ya ka jumut jungki ya ka komprekam jungki te hendrei ngai bakani ka kan juat ba namar ba ya kani umla ban solve na ka district level but umla ban solve ru na ka village level te imat kani ngathrai ka kadai bestang ka intervene jong u chief minister batru ban pensyong khop ikikat tu kat ni ki ba kwa ban penduk ya kasong sung sanya kita ki application. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.